ngi pediang so bahaya pi baro ki parlok ki be sesisian pan hagni ka program one ban mani daily devotional jongka good news TV ngi pediang ye pi baro aga kerteng ka ba ka ba donbor ka jong try bat unong panem jeng Jesus Christ ki parlok ki be ka banta na ka tien ka jong play ka bangakwa ban bo kum ka nong rem ban yo ban ya perkhat hagni ki stem kalong na ka gospel ka jong Lucas namar kata tu syarai pi halagasngi da ka baduai baun yo nyau yo pi ke babet ban laj no nakini ki ai baro ki ban saja bat ban yeng hakman ukun ban rukun ubre ki parlok ke beyet ka banta ka bangakwa ban syem kum kamat ban yo pusan kalong kajing syarai da kajing duai kabenta ban syarai bat ban duai kalong kabenta ka ba kongsan na kabenta jongi kum ki bengen kalong kabenta ka ba dawa ya ka menta jong ka jing ka jongi bangin syarai bahai la ka jong ka jing ha ka ni ka pertai ha pedeng jong ka jing jong ka ni ka juk ka ba thamai bat ki ba bon ka jing kibala kalong nado utamen ukro kilong kemi kilong pa kisam la bat wat hadu ke hap ke beret ki syam ye ken ke jing ye kendo ki jing jong ken ke juk ke bathamai ka kenden syarai kamot bangin long ki basumar bat ki ba pikir ye lade to haken ke stem ya kwa ban yalam jing mot tang ye ka we na ki atyar bat kata kalong kajing syara ya ladi da kajing duai ki parlok ke be kajing duai kalong kajing ring bat kajing penhiar mensim jong bangai ka bangi don kam hakipor baro jong kajing Kristan ke jongi namar kata habangi kelet banduai suki pasuki ke bor jong ka bab ki bor jong baman ki kloi ki yo bor ban kecap no ya ka jing long ka bakan jam sim ka jongi ban ngin long bun sien bor ha bangila kelat ban duai ni telot ha ka jing ka jongi ka don ka jing ong jong ki riu duai bau soitan u remun bat u phu samskri ha bangi ya trei sitom ngi ya be spa u dat timro lemba ka jing start ki bangi ngi don ban pen klumar jing mon Andrei ukhan yo pan bat usyap tiang haba ki brew ki bangai ki dam kho siu ban duai kum ta ka jing duai kalong ka jing ya syam bat ka jing ya kando ka bajar hab deng ubrew bat ublei ubah kelitam om don da ka wei ka lan yangi ki nong pop ban ya syam ya u Andrei tang ka jing duai unong ruai syam sim ngeju syambun kijing jenjan kijing tenjo bat kuslai mentanga syamlat ban yolat syaublei ngalet duai hei ngin syamulok basyania basngolam yang klamwa Jesu trai itu yanga bat syau ngalet duai ngito yo trai ha kijing duai kijongi ki paralok ki be ki prophet ha ki testament berem ki duai ki khon Israel ki duai ki sim kum sim David usim Solomon usim Hezekiah ki duai u Jesu duai shalau jong pa ki senran bat ka balang ki duai kane ka jing duai ka khta bat ka pen kala bamon bat pen bapat wat kia ki balajot no kadon ke jing ye thu khana shapang kata kanong thau jing ruai ye ki jing ruai shaman sim ki bangeng ye juruai kata ka Fanny Crosby ka breu ka baladu no ye ki khmat jongka nado badang red kas ngau thu ba wala kamla shu ban yu ye ka ni ka perthai Henry kas ngau hon pan ban yo pech show blei de ki khmat ki bakan jaman sim leng ba ki jing duai ka thau ye ka tu ka jing ruai sweet hours of prayer kebalapan kelas ke khasi banduai hun balam yang anak khuslai bon lam hajan ipangan ngu
bala ke jing kwa ngan yo bo hapadeng ke jing jen jar pa ka mensim hang ne job rula la riam la lach babun jing lach babun hapa yo lech ban duai hun the lord ke jing jen jar ke baka kaman saka jing khlat no jong i khon i be ye jongka Andre kan ni ke shekri ke jong blay ka ba i ban sharai yela de ka jing duai ke yangs kam bat ka ong ye gitu gitien God doesn't make mistake o blay jonga juba kala kani ke jing scam ma ke jing bat ke jing sharai ba jong kai la ke jong ke jing da ke jing duai kala nang penraham ya ke mensim ke jong ka balong daki hajar terli ke jing ruai ke tu ke jing ruai wat kan ta ko jisu jam not ka balak ta ya ke perthai barok ka we ke de ke jing ruai jong ke bril ke ba mat la ke ba thau ya ka ha ke jing mat la ke jong ka u samson ha ke kenta ke ba khat du leng ba ke jing duai pan ya ke bo no blay bom yo ban pan yar kpot ya ke nong shun ke jong Daniel bat ke samla jeu ki baju dam duai laisi na ke shiski bat ke ne ka ai bor ye ki baken job ye ke jing pen choi ba wat ke thalit ka lawar ding ka bla thang ram jong sim ne bo khat na sar kim jlia wat tang i ways yu na ka met jong ki kan thei ya ka bible ki balong ke riu duai nge kan mau ya ka hana ka breu ka baleng ki ka ba thang men sim bat ka ba mat ye ka jing jen jar bat jing shakran ben na ma ka jing long leng ki ka jong ka duai bat ka duai long ka tien ka jong blai la ding i pule Samuel ka ba Samuel u tho shakmat na ka benta ka kami ka jong ke jing duai ke jong ka long ba ka dat helot yala ka jong ka do not ka jong ka shaublai ka helot yala ka jong ka do not jong ka shaublai da ka bor jong ka jing duai blai lokar khu ya ka do Samuel watiar barat pa jong blai kom leng do batu nong itu lupa yes ka tip ba ka jaj pen re jong ka kan sangat ha ka jing pen yap da ka buj sian tiu naman ka duai bat ka sya jenget lai sngi bat mit bat sngi tat hadu bo blay udah penpau yela ka jong ka bor ka jong ki para lok ki be i ki jong kata ka dei ka jing duai ka bala da mangabat ma pingi sharai la ka jong ka jing da ka jing duai hampap ubleun ai ka bor kumbau ai hau Samson kumbau ai hau Daniel bet kitu ki laingut ki samla jeu unai ka bora pi ki kentei kumbau ai ha ka hana ka breu ka balamat ye ka jing jenja tungin sharai la dia da ka dig jing duai nama de lumba ka jing duai ubleu ai ka bor ubleu kursyan de lumba ka jing duai bengiyo ban ye sham balau jong pa jong yu ba nang ban ye tho ban ong ha ka ka bengi ngi dom kam play un kur khun yarap yengi ngin ya ya ka ngiski da ka jing kerman ba da ka jing duai bo play un kur khu yengi ha ki por bar play na ka banta ka puram ka jong amen tungin ye let do play jing duai ablay sa shisien pat ko kan ran ya ngu ya me ba melong play jong ye ubaju yalam yengi waju hikai yengi bat me hikai ru yengi kumno bangin ya syam bat me namar melong uba khoj ublay ubadon bor don da ka we ka lat ko kan rat bangin ya syam ya me ndai tang leng ba ki jing duai ki jonge trai bi e to hikai ba to rap yengi kum ki bangen dengan wat ya ka khmat ka jo me leng ba ki jing duai ki jonge ki por baro ma de tangkan ni kala ka bangila bania keren bat me kumu parlok kumu kpa bat kumu blay jongnya shimti ko kan rat obha pedeng ki jing tlot ke babon ai bor bangila ban job yeke da ka bor ke jing duai ka puram baro shamingi ai ko pa ha ka kerteng ke jong Yesus Kristus ni duai amen